Haka jing ti bani akilap tai ko bo ro ka ne ki jing je ba sha panyap uraja ra ko banchi ka sonam ra ko banchi ka ongi o kurim jang ka ba unra ki jing deng ki ksia ki ksa ki ba shong do ki phawlak tang ka khnang ban yo ban shin do la ka jing wan ka jung ki hading ki ji tho sha ka ni ki jila mi khlaya hanai ki ni jing deng barem dor ki la jar ngai bat ka pisaro na ka mer uraja hadin bra lap ka met jing o na ka than we sodong kat ba ka sonam pat ka jar ngai kabapan suba susu ya ki india kalong ba ki klem thet tiket chu ban lait pa sesnong haba ki wan se kami khalaya ka khubor ka yathuru ba ka sonam gra pan khre ban sna ya ki jingjia ban long kum ka jing accident yaw raja ne ba usha luti hanrei kane ki jing shuko jungka kam shimla ne slem ha ka ba ki pulit ka yo i saki sata ki babyang na ki cctv ki mobile phone jungka ban sei ka jing shisha lap dan kedau ba ya kamet raja rakuban si lalap na siteng karet aliang hathan we saudong haka atri ujeliu hadin kharoi sngi bagai belaja kata na do ka aproi tati ujemang kat ba ka sonam pat kawan mi paw hadin khat nyau sngi bra plong ya ki jingwat ya ka